Hooid, kum ka party kaba ong noh kawei na ki regional party kiba heh mynta, kaba ngi don haduh 12 ngut ki MLA, ngi don ruh bun ki MDC, bad ka dei ruh kawei ka party kaba la rim ha ka state ka jong ngi. Bad kaba la ju ïaleh ruh ïa ki, ïakhun ruh ïa ki election MP kiba la dep. Ngi sngew ba ngi dei ka kamram ba ngi dei ban pyrkhat. Te na ka liang ka party ngi la ïashong ha kine ki khyndiat sngi kiba la dep. Na ka liang jong ka core committee jong ka party. Hynrei ka dang long tang ka jingïa discuss, ka jingïa phylliew jingmut, ka jingïa pyrkhat da kano ka lynti ban shim ha kaba ïadei bad ka election MP kaban sa long shen. Bad ïa mynta hi ka mut, haduh mynta ngim pat shim kano ka rai ha kaba ïadei bad kane. Ki la don kiba la approach ka party, tang ba haduh mynta ngim pat kwah ban sei madan ïa kine ki kyrteng. Kim dei ki dkhot jong ka party, dei kiba nabar. Te nga ngeit ba ngin dang ïakren, ngin dang ïakren, ngin dang ïashong biang ha, ngi la ai por ïa kumba ar taïew, hadien ar taïew ngin sa ïakynduh biang. Ka rukom pyrkhat jong ki paidbah ha kaba ïadei bad ka MP election hi ka long totally different. Kaba mut ka pher bha. Kim da pyrkhat eh ba ban sngap ïa u MLA lane ïa u MDC. Lane kim da pyrkhat eh ïa ka party ruh. Ki peit ïa u briew. Uno u briew uba i kop bad ba i bit ïa ka ban ïakhun na ka bynta ki issue kiba dei hangtei hapoh parliament. Te ta ka daw ka rai jong paidbah dei ka rai kaba stad. Shemphang ngi lehse kum ki nongïalam lehse ngi pyrkhat da kumwei, hynrei u paidbah pyrkhat kumwei. Ha kaba ïadei bad ka MP. Ba ka la ju jia ruh ha ki election kiba mynshuwa. Ka la don kawei ka por kaba long lang hajuh bad MP bad MLA. Ïa u MLA ki jied ïa ka regional party, ynda poi ïa ka MP pat ki jied ïa ka national party. Ta ka dei ka rukom pyrkhat, nga shu ai nuksa, ka dei ka rukom pyrkhat jong ki paidbah. Te na ta ka daw ha kane ka kynti kaba mynta, na ka liang party hi ngim kwah ban shim kano kano ka rai kyrkieh ha kaba ïadei bad kane ka kam. Bad ngin da ïaid hi suki jai kumno ban pyrkhat lada ka long ba ngi poi sha uta ka jingïamir jingmut ban ïaleh ïa kane ka election. Ïa kata ruh ka mut ka shong ha party te ban rai. Ngam lah ban rai ma nga marwei la ngim pdiang ne ngim kyntait. Hynrei kata ka jingong jong phi ruh kaba sngew pyrshah mo ban don tang uwei candidate, common candidate. Hynrei kane ruh ka wan hajuh hi, ngi la ju practice ïa kane. Bun bun tylli ki election ba ngi ju sei uta u common candidate jong ka government, nangta common candidate jong ki regional party, ba kumta ter ter. Te ngi da ka daw nga ong ïa phi ba ngin hap ban explore bha, ban peit da kano ka lynti ba ngin ïaleh. Ka thong jong ngi kam dei ban ong ba ngi ïaleh pyrshah ïano ïano mo. Haba ngi ong ba ngi ïaleh election, kam mut eh ba ïa pyrshah ïano ïano. Hynrei ka long ban ïasei ïa la ki jong ki nia ki jutang, ban sei la u jong kyrtong, ka mut la u jong candidate. Ïa kaba mut ka shong pat ki paidbah kein, uno u candidate uba kham i mon i biang. Namar ba ngim dei ban jied ïa uno uno u nongmihkhmat da ka jingsngew mo, da ka jingsngew. Hynrei ngi hap ban jied hi da ka jingstad kumba ki la pyni ki paidbah ha ka last MP election, ki jied da ka jingstad shisha. Ngi la ïoh ïa u MP sha uba biang na dong sha dong, briew ba ngi i sha ba u long ba bit.